Haga jing kai Indian Premier League haprengka RCB Persia ke Punjab King bar haga nge jing kai laha banile kai tang mar khat saw over namar ka jing penthut jong slam aba phai sha nge jing kai ka Punjab King kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem ka RCB da sun weekend bar haga nge jing kai ka RCB kala tit nengkong bar galala ban kamai tang khandai pheu san ron bar hap khandai weekend na ki khat saw over kadba ka Punjab King kala la ban kamai khandai pheu praron bar hap sun weekend tang naki khat ar point away over baleng bag nagi jing job ka Punjab King kala kiu sha kerdan ka ba ar haga mi khen point haga jing la kai La Liga prengka Espanyol Persia ka Getafe haga nagi jing la kai ka Espanyol kala khor ka nam job adin bagalala ban Liem ka Getafe da shigol anat bare haga nagi shigol kala yo ban tap haga minit ka ba live khundai haga jing kai Saudi Pro League haprengka Al Ali Saudi Persia ka Al Fayha haba phai shakna ka jing kai ka Al Ali Saudi kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem suk ya ka Al Fayha hadu san lanot hagoi par ka jing kai Saudi Pro League haprengka Al Qadisiyah ka brega Kynhun kai Aubameyang Persia ka Al Nazar ka brega Kynhun kai Ronaldo haga ka jing kai ka Al Qadisiyah kala khor ka nam job hadin bagalala bat Liem salit ya ka Al Nazar da ar lakawai Baria gini ki argol jungka Al Qadisiyah layo ban tap nengkong lengbau Al Amar haga minit ke balai peusan baria ke gol ke baar layo ban tap lengbau Aubameyang hashwa ban kut ke jingle kai kata haga minit ke bapra punyau baria ke shigol jungka Al Nazar layo ban tap lengbau Sane haga minit ke bapra peusau